kubor nakaslem jong unongsan hima. Boleh pi baro kani mereka channel jing nongsan hima kendian abedi bini khubor house name arjar kan riu nilayo ban monlam spi abedi batka kana jing we samla iba ningkong nampak berjela iba donru ya ka jingtuna ka bori ban pendep ya ka jingpuli MA ka subject English mentang la yo la biang sai sin pat ban ya kan du bat but akan kenti ninyo sangap hi na ayu bila le hagini ki saus nem hadin bala mo bila pendep yakni ka jingpuli kubli shibun bertinan bentaka jing plai por jong pi kendian lada pilak ni thu yingi mat kumju shikinong pe khana bili bat pi kubli shibun ya pi ba bat ya ka channel nongsan hima tim nadina po Sumer Riboy district kadi kasnong ha kaba na kaya nga ti kadi kasnong ipa jonga ti hapor banga don laisnem ngalali school hi hasnong hapo LP school kadon katukas school hajam yin jongi hi ti lingba ki jing duna no ki khamat jonga kat badang yat ki por ki singi telong kadon ka jing ta kta ha ki khamat ki jonga ki bangam la su ban yo I ti longam kim ki kemiit pait jonga long kim sngo don show mo kataka men sim ban ong ba ila long kum ni tulong mia hap show ya iben di school lang bat ki we ma kala long kum ta ti ngala shom no hayin hi tharai kum tu sisnem shitengi te hakpor bangala adap sam snem house nem khandai phulai te kila idon wi no hikai no snong jumi bam kuai hadwa ruble iba itu ya kan ka Bethany Society nah ka tu ka por kadang don sipo maulai mauro kampat don seni telong lingba ka jingarap ka jung I lingba ka jingpen itu ka jung I yang hapo Bethany Society telong mana yo lat ban wan puli ban sedang biang ya ka jingle school ka jung ana do nursery telong ngalong badon bok do marba kidon kibun ki kibriu ki balong kumanga minta bakli kimyo alap bandit school nadu ba nadu kata ka banseng ya kata ka nongrim nadu basdan ka jingya linti ka jongki ki don li ki badang yo alap ban hadu spheus nem khat ar khat lai kum ta ter telong ban puli ki bakin kiu sha pharang ru long kala simpor kala ka kham jingjar namar lada fiyo hi ya ka nongrim nadu basdang ka suk shibun ya unu puli lada udai uba biang ni ubam biang lada di uba duna ki du khot met ni ki bom duna ru kalong kumju hi tim ngalong kata ka way ka badun bok na kita ba itai itong lin mo iba na penyarap yang aban penrumhang ni telong lingba ka jong I kin mentaro ngala ban ong ba lingba ki jing kerku lingba ka jing don ka jong I ngalong kum ni menta nga yo alat ban keren ban pen syai ki ba ngalong kum no ka ka jia yang aban kay baki pagba di long kin yo man sim nakanika jing athu ka jongay ki ngala pendep ya ka MA English na po Northeastern Hill University Shillong house nam Arhajar Khan Rio tiya nga kenal ba filawan ban shimya ka story jongaro how to snem but nado utaus nem nga don ka nadu bangadang de MA hi ngadon kata ka jing tharang ba ngakwa ban pendep ya ka PhD jonga ha ka subject English hi ha kiwi pada ki subjects ho ngadon hi kiwi ki talent ha kiwi ki subjects ro andre
kajing thrang jonga ka long bet ba nga kwa ban pandep hi ha ka English literature ya ka PhD jonga and ka badero na ka ju hi ka university ti kumban chu penkenal ni kendiat ba ya ka ME ro ngala asim jingjar hi ban yo admission namar ba kumba filayati baro ba ngadi iba ningkong do na ka jela iban pendep ya ka ME ha ka subject English khantam me ha ka badi na ka regular university omde na ka open universities dia ya ka taru ngala asim jing hi ban yo admission tambaling ba ki jing yarap jong ki babun rengkat ki weki sing ki ba pher ki don ki sing ki ba penlihat na po Bethany Society nang tade ki don ini ki Nihu Students Union nang ta ki don ro ki kumi na po State Resource Center Civil Hospital Shillong ti ki babun hi ki la persyang hi ban le kat bala ban penyo ya kata ka MA English jonga kat kum ka jingkwa ka jonga namar ba baro hi kitip ba ngadon kasap nga berladanga dunan wa ka boryo i henry kaditang ba ngam yo i omdei ba ngam nang pade ban yat ni ban yeng ne ban puli ne ban siuthu te ngala don ro kata ka kamin sim ba ngadei hi ban yo da kumuro namar ba lada kibar jela kila ban ailat yang ban puli ya ka graduation hapo Cotton College ti kan ayu yang abangan yo ban le ME ha ka jela la jom kataru ha ka Central University ti handai lingba ka jingarap jong kibabun nga layo lat ban pendep ya kata ka ME jong ha English but nga ay kubli ro na banta jong ki baro ki balaju yarap ju Christian yang barobor dia marsen dep ya ka MA hi nga la persyang ban le PhD dia hadin ang tu namar bangan pat yo ban le PhD dia ngadang hikai shu hapo Jutis Road School kata na du banay August hi ngala hikai marsen dep exam si ti ngala hikai shu hapo Jutis Road School ti in the meantime ngala persyang hi ban ya keren ban yo ban le PhD Henry na po English department ti ki ong hanaba kan kham jingjar fi ban le PhD because ba ndadon than kita ki facilities lani kita ki kilat ki babiang ki ba tharai ba ki kinla ban pendap ya ki jingdon kam ki jonga ti kata kadau ka ba ki ai ha jing sishangi ngim sno ya hap namar ba kata ka Central University lada FII kum kata kadau tilong ngim sno ya hap ya kata mo wat ya ka MA ro ngala ban pendep tu kandili kade just another work for me to finish this tang bangan su pendep no ya ka ambition ka jonga tiap namar kum ta ngasu hikai no sa po Jutis Road School and then after that ngayo alat no sa po hojai ban pen experience susu iladi ban long ko English trainer hapo Din Dayal Upadhyay Gramin Kaushal Yojana project kabala peniyada ka Ajmal Foundation ti hang tu ngayo alat no ban experience iladi ti and namar ba kum tahian ti ngala claim continue shu ban fight up for my PhD Apa ni ka jingya inti jumpi kamtam habili bujing puli ki judon ki let's say ki brio ki ba mu ki ba tentu musim ki ba buat bonong bang ba banai puli shu mu haka jingya lenti ka jonga kum ngaru adi ka brio hi andre ngasuduna no tang haki borio i ngalamat shibun jat ki brio ki balong kumno bat kinu ki ba long supportive bat kinu ki ba don sisha kita ka mensim long ki bom dalong supportive adu kata tilong ngimlahi ban kami lenti babaro khot ki brio kin long supportive bat baro khot ki brio kin long bakin nom long supportive kin long bakin snow ya habit kat kum ka jing
I mean kat kum ka jinglong briu mo kata ka de jinglong briu kin don hi ki ba support kin don ro ki bam support kin don hi ki ban appreciate je fi yang kin don ro ki ba long ki ban no appreciate ro dia nado bangadang lead school ro kum ka khna school ro ki judon hi ki para khna school ro ki bong ba kum ma phi ba satulup kum ni balong stubborn naman haka jinglong khna junga ngam dalong paria kum balong menta nga kamlong stubborn hi ana fin poi sha fin num dep hi tang class 10 ru fin kumni kumtai long kadon bet kata ka jingkan tho hang ni hang tai te hod ha school nga kinong hikai ki juyo iya nga barabor as one of the kum iway na ki khna kiba ibastad haka puli te haka liang khendiat khensot ban ruai ro te kinong hikai ki appreciate yang barabor andai haka jinglong briu hi ki doni ki para khna ki para baya puli lang long ki ba pendu man sim ki ba ong ba fi finom poi shi ro finom long ko balong mangi ngam judu man sim nga yad bi chapran ya ka ek ba nga hinga kwa de kalong kum ju hi wat ha ka pod nga sim admission ha po St. Mary's College ro kalong kum tahi ki don hi ki bru ki ba ong ba kum no phin puli kum no phin tho kum no phin exam kum no phin lek kum no phin wan kum ta ter kita ki jingkeli ki babun ha de wat ha poton college ro don be hi ki ba keli kum kita kum no phin tho exam kum no phin puli ngi thi de ki textbook fi phin le kum no hatu phila ban pendep ru de ki test baro khot kum ba de ban ai lada fi pep class phin le kum no lemar phin haplong regular sha class ki don be kum kita ki jingkeli te hani huru kaju te menta ha marsen de be ka masters in English masukwa ban ya thu bang ne kandiat ba ngatrang si sha ban le ka PhD jonga henry kidon ki prolog jonga katukan ni I mean I was tempted ngala sha pan shoi ro khandian ba bali fin khuslai kata ka jingle PhD jong phi haba phi le phila de hadu MA English kakam ka bubun ya phi mangi le tang class 10 tang class 12 tang BE ro ngim dep kumba dep ma phi telong phi haga jinglong briu nga ong phi lada ki prolog ti bhai phi kat la bharu em tingkat lanu nga tharai omde baki against yang directly nga tharai ki layo I bangal aling a bangam yo suban le kata ka PhD tharai ka jingmut jongki kamut tharai bakin ong ba min su ong la ko ong no I bertina kum ni tharai ba in hun men sim no long because bangi ko aban yo I ba in comment ba in long satisfied no mar all this while ni yo I ba im julong satisfied im juyo ka iba kwa tharai da ni ong kum ni tharai in snow ya hap no mar bangi ngilong kum ni te tharai kata ka di ka we ka ba penlong ya ki bakin ong yang aro tinaru haka jing long briu haka jing plot briu jonga ngadon hi ki por ki bang ong kadi hi kata ka ba phia ong namar ba hawad nga ngala de padu MA fisia shisha te fia jingjar phimia dep lo tang hang ni hang tairu te bali hi ngaru ngan kwa shi kwa ya ka bangam singula shu ban yo ma Yasi kini ka jing kwa jonga yo kam nom urlong here lanu urlong susap kai kata ka jing perkhat kata ka jing yakun ni tinga drop no bangan persyang ban apply ke PhD sitting por kai pak bu penong phi menta phi ang ba la dalong kumno nan pendap ke PhD kai ke pen ke ai men sim yang phi pan ya kan abi dia ni te pengi ha ka jinglong briu hi ngam tharai ba unu briu un im ha ka ni ka perthe klem ka jing tharang lada udi makana ubriu unong rep nga tharai udon bit ka we ka jing tharang ha nga lada uang banga nga di unong rep hanre hakatu ka rukom ulaban pen urlong ya kata ka jing tharang jo long ba unlong shisha unong rep ni ba unlong we ni ba kwa ni kwa ban long shna neki eki babun tingam tharai sisin bangil akasya kani ka perthe ba ngin hun ba long bangin pendep pada ya ka jing im jungi bangin sa din lani bangin sa nod mo bangin babe pada la sai singi bangin ong bali nga klem ya khun habang adon kat bangadang don kalan te kidon ki parolok jungaru long ki bala aju ai men sim biang pada kinya ki ong ki chat tip ki bali nga yo sno fi mudle PhD em ong ho nga mudle ki ong bali pada ong
baka longkum ni ko longkum ta ti ngam da keno hi vice chancellor jong kan hu lele namar bang I haven't met him ti ngam la hi ban keno ti tinggal ayat ho ki bang longkum ni kum tai na kata kadaw nga snow ba I'll have to give up my ambition so ngan le na kawi tiki o nga haba fi don kum kata jing trang and we all know ba fila ban pendep and we all are here for you tulong ni don nak benta jong fi tulong nada fi wa fi don kam shisha ban le tulong fila ban keren biang fila ban approach biang yanu ki bala ba pisngo thu ki bala ban yarap ya fi kum ni kum tai of course you need help him na hi tang maruai telong fi don kam hi ki ka jing kersan lem jong ki babun mo tem hadin nang tu pada ngalas dang biang kata ka mensim jong abang okay ngan le biang ka PhD la don ni ru ha ka wi ka smi ha ka por bang adang tresyo po hujay kila ayale conference tharai ki don meeting ti ngal ayo ka phone call ba ki hana ba vice chancellor ong ba un IFA ba phinle PhD ti ngala suong bet hoy to hanre hadin ngala disconnect ya kata ka call ngadon kata ka mensim dong ni mentang ngala ayo belang ngala ayo kam ngasmu bang ngala kam kemen ngala kam suk ka mensim kumu kata ka jing puli PhD long kala hadin because nemar ka tu kal adin dus nemar hajar khat khandayem tingong hadin after 3 or 4 years kumu kata ka wan biang sangamo ti kumanga syongkai kum tu tenteng runde ngasi sung tenap ban mudur kai long ban panwandur long kumu ban snapo tri kai kum tu tela perkhan la ding ong jing shisha ngadon ti kata ka sab bangan nong shisha tau nong tho la ni bangan pendep ya kata ka doctorate tingong balik ng pelada nga mentang pendep ya kani ga jempuli ga jonga tharai ki samla ki badang bun khamtam ki badon jingduna ki do khop mat lada ka deha kanu ka bor duna ro bor yo ine bor yo sngune bor ayu juro lada ngahi mentang yakun tingam tharai shu baki ki ban bud yang ana din ru long bakin I mean how will they be inspired long kinum yo mensim shu tem kala long no kumta te kawan ka tu ka jing perkhat ha kong ba lada nga stop no ti ki babun ni ki ban bud na din jongaru kin long kum no tharai long ha ka jaka bangan long nong ai mensim jong king la long pan kum ka jing pendu mensim nomor baro kiti bang aku ale PhD don we bam klem tip baro khat perlu jonga ki tip lun baro kinum hikai ki tip lun te long kawan biang ha ka mensim ka jonga ba okay I'll have to fight back ti mentau sinem kumadon kan lockdown sini ngawan sini ti ngasyong na perkhat le kumnu ti long dang last month hi ngadang shu ya kendu commissioner for persons with disabilities ti ngala kli ingong mem ti hakaliang education do you have any reservation for persons with disabilities ti yong hot ti ngong do you follow that ti yong hot we follow that tinga pen kenau kan ye ingong mem tabanga pa tilong ngala sya ayu mo long masya refuse banle PhD ti yung hanam lada kala ajia ya phi kumta then you write an application to me ti ngala tho ay kata application ti ngala adep submit ti tangba response padelong ngaklampat yo hadu menta long whether she takes any action or not ti long ngandang hap up ya kata ka reply henry lada ki ay nga kala ngan pendep PhD jonga that is kay kabanga jing shisha nga ko Kenapa sih gue kebentar kata beda kalian ka surkar kamu gejing irap ki biang ki wan brand nya dan linteng dan ki basakut na mesing miliki bay bang ni kita siapa ni tu kan irap begini hawad ni hi naga surkar ni yo akad ni juyo hi kini ki scheme kum ki chief minister assistance scheme ti ni sya yo kum gani ka unemployed allowance scheme ti na social welfare ni sya yo ti na po state resource center civil ring sya yo ti mencoba ka perbanang puli ru ngaru ngayo ahi kita ti ngam tip la kadi ka basisya ni la kadi ka babakla ka banganga Henry ha kajing lab to my notice siya kajing tip jonga hi ngasngaw ba ngam keno baka surkar Meghalaya ka klemle ai ka persyam hi banle ka tu katla
bakilahi nak benta ki bru ki ba don jingduna ki dukot met kin namar ngam tharai bakin le kini baro tang hakapor election kumbang si ong nak thareng dengan tharai sisin hi bakila syakri upaj ba na tharai hi ki wahi ban syakri na duka mensim dia kadon i kajing duko jongka sorkar jongi hakor komtrikam khandiat khansot hak bayadi batka schemes kabangi kajing sishangi di banyo kita kum kanuksa kum ka chief minister's assistant scheme de las dang ya kana du usne mar hajar khatsao hak tu ka por dang sensyar ka kongres dia nadu uta usnem hadu menta usnem ar hajar ar phola long menta news nem kenti tharai padang ambakna ba kimpen kiyo shu yaka bai pension jumi ki ai hon ki ai bingi sanspa shi benai dia kata ka sanspa shi benai ngasu kat badang yat ki por ki singi ka bang mi usnem tinggal snow ni snow jingjar ban pendap ki jingdon kam jumi namar ki briu baro jing syakitre lakum no sanspa shi singi tila ka surkar ka ayangi tang sanspa shi benai tinga tharai ka surkar kan hapsyom ban perkhat hada kumu ban ba kinla ban penkiu ya kata ka bai bam ke jongi na ka sanspa na da dei tam pakila ban penkiu shi hajaru kat mongi ni sno tho ngiro ya ka jing ya ka jing ajong kini kilan pisai ngiro ni sno tho ya kata Hendrai man tahu senem pede lalong kumbakis la su ai daw no coronavirus dia jing shaw ni virus le adi perlok jongi mentanya adi ban imlang batka lalong kum jing pang bayong kli yo menta sngi la shai la jem dia katang ka di ka i ka bang asngi hendrai ngam tip ki we ki sngo kum ya kata ken dia menhakan ni ki sngi ru ngan adep ya keren hi long but i director jongka social welfare ba la dei ban penkiu no ya kani ka bai bam jumi na ka sanspa na mar ki we ki jing ki jela ha ka jing tip jonga ki yo kumba ki don ki bayo khat sanspa shi benai ki don bayo ar hajar ki don le ki bayo lai hajar shi benai ru tinggal lada ki we ki jela ki la ban ki u sha pharang tibale ka surkar jongi meghalaya kamla ban ki u sha pharang ha ka jing trikam ka jongka dia kalong kumta dia kumgani ka unemployed allowance ru nishat yo khadar hajar nga tharai sistem nga mentala kumta hi nga yo khadar hajar sistem dia bangi apply na du mention sistem ar hajar khar khandai mentala jan kut sul banai ar hajar ar phuru ni klem pat yo ai kata dia kata ru la arsin nga adep ya keren mentau sistem la arsin nga adep wan mi office sisin badi commissioner sisin bat i director jongka social welfare dia ke reply ke bangayu aku yang ba klempat issue kita ki LOA ne something like that kaba de ke bakum kata ma ndre ndang ikli bade ki hana ba ki yo abi ki city and ba ki perlu meeting bade himan kasni telong nyaku aban yo asio na ki perlu meeting kumno ne ki perlu meeting shisha ne ki kan perlu meeting shisha ne adi really doing up something ne adi not really doing up something kata ka di jingkili jong baro ki bru ki ba kumanga kumni umdei tamanga tim ngala ban keli hendri lada film ai ngi mla ban le but then it does not mean that you should deprive us tingim la man pediang lada kolong kumta tilong ngiku ai ka surkar bakat bala bakan penkloi ban penyo no ki dues jongi ki bangi di hok ban yo to min hakan ni min sni ning kong ni sni ba arne kum tahi ngi la yo ka chief minister scheme jongi tharai na banta sau benai but ngam tharai ba kila pan kiu ti kadi ki kata ka ba ngiku ai ka surkar bakan pen kiu ka bai bam jongi but ka unemployed allowance ka bangi dang up niku abangin yo no but lada kila ong shisha ba kila extend ya kasnem na kalai puar si kalai pu nyo ne sau puar ne kata ka di banlong shisha na mar
Hakapor mga lishim scholarship form siya po social welfare na bantay la jonghi na kabanta ka unemployed allowance. Yung hana ba finyo ay kani tang hadu ay po arsnem. Idaong hi iwe staff ya na. Tinga nga kali ngong kom hadin lai po arsnem nimdon show da kiwiki scheme lani da kiwiki kenja form kibangila ban apply yung don. Tina Henry hakapor bang dikendu ki director badi commissioner badi ki ong ba kila extend ya kata kasnem telong ngakwa ba ya kata ka ka ba kila ong yang hakatu kasni hakapor bang alin ngakwa ba that should be kambi banlong hongpong ne kambi bakin kela ketin biang mo bangi ong nakasi tim kadi kata namar ngahi ngasnyo ba kamentoy bafin burom yangi haka lai tarik Disember baru ngitip kadi ke International Day for Persons with Disabilities. So kamentoy bafin burom yangi haka tukasni bafin itho yangi haka tukasni lada after next day onwards pade film itho show yangi philaklep film kan mau show ke ingi don kam te haka lai tarik Disember yo fi ong ba we will do this for you ni promise bangin le akan ni Henry nadu sau tarik Disember siya kamat pada fiklam le issue pila akrab pila asngap jar telong kata telong iki ba ngahi marui ngam sengtenan lada fidi baterai kam shimet ne kam sorkaru haba fi pidon hang ni ban syakri na ban tau pai ba ngatarai fin happy ban syakri hok ko nadu kaman sim dia kalong kumta jinsyo jungna. Tapi dia bukan ke UDID card pila menyusul kendiat jimentu aja kan itu. Oh, kani ka UDID kadi ka unique disability identity card. Kani ka UDID kalong kababentoy bahana kabanta jungi khamtam na kabanta ki beri ki badan jinduna ki dukot met ke. Dia nga ai kubliru ya ka sarkar ba kala aban long ban penni kun kini ki jing ai jing yarap long ki banlong sisya kata ka jing yarap ini ti ngaru ngadang sudah apply hi menta dang ngadang sudah receive ya ka menta dang harau benai Jun ya benai Julai ni ngadang di receive ya ka na po civil hospital Silong aklam kan mau bahasyu andre ngasnyo ba kalong sisya kata ka ba ai jing yarap bahai ni namar daka jing don jong kani ki baru ki really recognize us haka jing sio jong they will really kin itho bhayangi khamtam habangi yad ni yen kumangali kumni bangaju mulin ban yad ban yen haladi ma independently te nasulong sho hojai ro ngasai lagi hi te na hojai shani ro sli hi te hangni ha dangadon kam thi jing thit hadukan ne dangadon kam travel ha ki bus ha ki taxis ro long dangadon ka tulong it helps kin tilong badro kaya rap ha ka liang ka puli puthi jumi kalong ka ik ba mentoy bhati nga kentu ki pajba baro ki badon jingduna ki khotmet nada sim padon ya kani subhawat num shong menti ne shong khop hayin mo mi shabar bad panjing ya rap ne ki perlok keli phila ban wat jing keli nang ni nang tai phila ban wat jing tip nang ni nang tai kum ba phin yo ban apply ya kani ka UDID card namar kanlong sisya kata ka jingerap ka ba mentoy bahaya phi tinga kerpat fi ba phin numya shong jarjar henry ba phin wan sya khmat ba phin pan jingerap lada fi pan jingerap baru ki ban yarap sudah onum don ban num yarap ki ban yarap sudah namari la diru nga ngalong kumta subu la danga ngasong be hapo yim khop nganum dep hi ka masters jonga kin menta nganum lahi ban bela menta ban long ban yen hana ki jong ki kijat khindiat khinsot ka dangadon Henry la setang lada pishlur bat lada pim leran kajing leran kadi kawe kabala aban tendu nong bahayangi ki bru khamtam yangi ki bru bomyoi phin yenang tu hasurak lada fi ko aban cross ya kalemti lada phileran no ban panjing rap ki bru ki phidon kam jing rap ayu ki yad be Henry lada pishlur ban keren in such a way, in a manner, dakabadon akor dakabadon buram, ngam tharai ban numdon manunu ban yarap pi baro ki ban yarap sudai pi tinga kerpat iki paralok jonga baro ki bompat don ya kani sobha ban mi syakmat ban wat
jingtip halor kani bat pinsana ban yo kani bat kan long syaka jing mentoy phi Kulish bun bertina mede bukan kerja pulut por jauh pi bani nong san hima di kenyat so begini ya penkut noi kani ka benta ke ik khubor bo pikwa ban ai sikinong peju dia ke khubor ke ban kwa ban ai na ke benta kinong pejungi baro bat itu tiba sengap baro kalong bang haba phi thrang phimde ban bat ya ka shadin fin hap hi ban pendep ya ke jing thrang jong phi lada kalong hakono kono ka liam ro phi ko along ulong hi kai ni phi ko along we phi ko along self employed ro phi la thaj ban pule phi ko aseng no lai jong ikam i barit nitip ha ka perthei menta ka di ka perthei jing jar yo kam henre ya ka ka ba phi ko phi di ban pendep bat na ko amanong huni ka we ba follow what your heart says not your mind phi di ban snap ya ka ba ka men sim jong phi ko om ya ka jingmut jing perkhat jong phi kata na tharai ka dik igi ka bakong santam na marngai la di ro ngalong kumta kan don be ha ka jinglong briu ba ka wei ka men sim ko ong em ka wei ka men sim ko ong hoot ka wei ka jingmut ko ong em ka wei ka jingmut ko ong hoot ka wei ka jingmut kan pendu men sim ya phi ka wei ka men sim kan pendu men sim ya phi henry haka jing syam junga kat kumbangan ayat lenti mentala bun snem hadu masters in english hadu kaniga klip madro nashad bun sin ban but ya ka ba kamen sim junga ka thrang om ya ka ba ka jingmut junga ka ong namar teng ka jingmut jung ni ubri unde menta ko ong da kumwei hadin after some time ngila long padeda kumwei we turn to be frustrated we turn to be ngilong khod ngilong stress ngilong thaj long ngikum perkhat sniu no ela diete balai ngam yo balai ngalong kumni balai ki bru ki ong yang kumni henry lada kamen sim jo ki ko ong come on you can do it you are good you have the talent fila man pendep you still have your time God is with you ublay udon rengkat bi bat fi ngam tharai ba ublay udon bat fi lada fi kwa ban pan ulong ka basniu henry ublay udon rengkat bi bat fi lada fi kwa ya ka ba baha na ka banta jong fi ti kata ka message ka bang aku ban oi ki pai ba baro ba but ya ka men sim snap ya ka ba ka donut jong fi ko ong wat nam snap ya ka ba ka jengmut jeng perkhat jong fi ko ong ti bat lada fidon kan jing thang ka men sim ko jong phi lada ngalong kumni ngamla ban yo phila ban perkhat kumu ila ban dep master saka english iklam yo hap shu betin ki briu hap shu dictate ki briu ki kod da ithit ru umron jing mentoy hap wat sa umong dictate kod hap dictate nda tho exam ru ngamla ban tho hi kuma tho ki we ngahap wat sa ubriu batre ban bala ban yarap yang ban pentho ban syum ban na benta lai kenta ban penpuli kijing keli ngan batai manga intho ma tip teng utho thok ne utho shisharu ngim la ban tip dia henry ni de ban long confident be halajong but we have to be very patient ni de ban long kita kibru ki bala ban yasha nganga kham yo ka PhD mentala san snem henry still ngadang la ban yasha ngadang la ban ap ya ka it does not mean ba nganum le PhD show la nuru kata kamdi ka banganga perkhat ka bangahi ngasneu ngalong ba I will do but it does not mean that I will never do ti kamen sim jo ako ong le tingan hap ban le mar beli ngas thu ba kamen sim ka ba kamen sim ka batai ka khambha ban ya ka jingmut jing perkhat jumi ki bri